Hashwa ban sdang ka final mynta ka miet ka FIFA World Cup 2026 hapdeng ka Argentina pyrshah ïa ka Spain. Peit kumno pynpaw lane kren u president jong ka ri Argentina kata u Javier Milei. Kaba bun kiba la kynnoh ba kane ka dei tang ka jingngeit bieit bad bun ruh kiba la ong ba ka lah ban dei kaba shisha. Ha kaba u president jong ka ri Argentina kata u Javier Milei, ha kaba u la rai ba un ym leit ban peit hi da la ki jong ki khmat shaduh ka jaka ïalehkai ka final World Cup hapdeng ka Argentina pyrshah ïa ka Spain. Bad kane ka jingbym leit ban ïashim bynta lane ban leit peit hi da la ki jong ki khmat ha ka jaka ba ïalehkai ka final World Cup, don kiba la kynnoh ba kane ka dei ka jingngeit bieit jong u Javier Milei. Ha kaba kane ka jingngeit jong u Javier Milei ka la jia ruh ha bun ki briew ha kylleng jong ka pyrthei. La hato kane kan dei kaba shisha lane kan dei shisha tang ka jingngeit bieit? Ha kaba u president jong ka ri Argentina kata u Javier Milei u la phla da kaba ong ba naduh ba sdang ka World Cup haduh mynta u peit ïa ki jingïalehkai na la ïing kata ha Olivos. Hynrei ka jingïathuh kaba sngewphylla bad kaba ki kynnoh ruh ba ka dei ka jingngeit bieit jong une u president jong ka ri Argentina ka dei kane. Ha kaba u la phla da kaba ong ba u la phong kajuh ka jaket naduh ba sdang ka jingïalehkai ha ka group stage haduh ka semi final, kata ha man la ki game ba ïalehkai ka ri Argentina. Hynrei ka jia pat ha ka jingïalehkai ka Argentina pyrshah ïa ka Switzerland, ha kaba u Javier Milei u la phla da kaba ong kumne, ba ha ka jingïalehkai ka Argentina pyrshah ka Switzerland hadien ba u la sngewshit u la luid noh ïa ka jaket. Bad hadien ba u la luid noh ïa ka jaket, dei hangta ba ka Argentina ka la shah thep gol ha khmat ka Switzerland. Hynrei ha kum kata ka por u Javier Milei u la phong biang ïa ka jaket sa shisien pat, ha kaba ka Switzerland kam lah shuh ban thep gol ïa ka Argentina, katba ka Argentina ka la ïoh ban pynphai kylla ïa ka Switzerland. Kumta katkum la ki khubor la ong ba dei halor kane ka jingngeit ba u president jong ka ri Argentina u Javier Milei um leit ban peit da la ki jong ki khmat ha ka ri America ïa kane ka World Cup, katba u la hap ban peit na la ïing ban ai ka jingkyrshan da kata ka jingngeit ba un sa phong ruh da kajuh ka jaket ha kane ka final pyrshah ïa ka Spain. Bad la hato kata ka jingngeit jong u Javier Milei kan lah ne em ban ïarap ïa ka ri Argentina ha kane ka final? To ngin sa peit mynta ka miet. Khublei shibun.